Kublai filang baro ki perlot ki bayi ki jonga ki bayi yang hakane ka por lingba kane ka channel ka lingba kane ka social media ngai kublai kerpang pi iwe baro ngadap de ki sngongu ba ki sngo ki blai ka bo pala kum kane ka por banwan pedeng jongpi ka thong ka badan hapo ka donot ka jonga banwan lingba ki social media ka long banya ai men sim banya te ki ba kenja men sim di parolo kagane ka por ka pamanta ngadon ya kane ka banta ka bang kwa banya thu ipi chapang ka we ka khana jong we nok thau jing ruai basngo snei basngo malung ha uba nangni na rikhasi jongi bat ula thau ya kane ka jing ruai ka ba kerteng u jisu ulong u jing shai ba pranai bat uni ulong unta nok thau ya kane ka jing ruai bat kane ka jing ruai ka dei ka ta ka jing ruai kabai thu kaba kren shapang ka jingyu I kaba kanjaman siem kalanti ban poi shabneng lingba ka dingfna kalbari kene ke jirwai abang irwai kene ke jirwai kala job ki donot ki babon ki nokwai kalong ka sur jong ka jing snow I ka jing snow tiang snow sun ai snow malung kaba nirwai kene ke jirwai unong thau kene ke jirwai udei unong thau boblei ula ai ya kene ka sur I ba nyo pantau ti nganye ter ya kene ka khana ka bang kwa banya thu ya uni unong thau ke jiwai ba ka kerteng ka jong uni unong thau ke jiwai de ba jilipson khong thiang la kha ya I ha ka snow riwai ya ki than riwal la kha ya I le thu ya nge ha ka jing koi ki jing khia kom long lem ki para la ni ki wei pat para snow Henry la thu yangi tang wakat tu kat ne ki por ulo ubatum batu bayong ulwan mat ka ya ka jing im ka jong ne unong thau ye ka jing ruai kata kalong bala tu no ki khmat ki bakan jado ki ji itnat ki jing thiang jong ka mariang umla syo ban yu I Henry kalong ka ka khana ka bangi yo ban tip sapang ne unong thau ka jing ruai udon ya kata ka jing ai wa phla ka jong blai wat la ki khmat ki jong u ola du no udon ya kata ka jinget pat ka thong ka bas khem ha ka jing im ka ju ba ula ban le ka na ka banta ya la de bat na bata ka ying shisha kata ka thong ka udon ka long kumta ula kershan nala de ya la de da ka ulet ban bela ban pan nong bela ya ki prashno kiru kila sosne kila ai bela ya da ka ba ai kami ka ba pha dung ka ba bat ula le kumta ula trei hok kita penta henry kawi ka ba ya thu yang ka long ka ba sngo phla ka ba ula don ka ta ga jikut jimot da ka ba un mi shakmat ban krishan na de ban yang hal ki jong ki jang ban sengkam la jong da ka ba ulet ban di jan shaki we pat kishnong ulong ba matla re ula ban le ka ja kata ka kam bat shu le thu yangi wala shem la don ki khmat ki ba yo I ko ki pat re shem la pendon kam dingdo bat long brew uba smart uba sting kata tang kata ki por ki ya ulala ban thit jaka snayeng bat ban penbiang ya ka jing em ka chong lengba ka jing trei shitom ka chong bat kisngi ki por ba ka jing em ba ha ka chong bat ublei ula pendon kam ya bat ula sei ya kum uno ya lap gospel bat nganget dai hang ni bom ni unong thau ya ka jing ruai u jisu long ji shan pharmai ula yo an thau ya ka jing ruai ha ka jing shem sim ka chong bat haba ruai ya ka jing ruai ka long sha ka jing kerku bat utem ya kata ka jing tem ka ba unang ba ka bela bat la ya chaprang ban yalap yu jisu ya ka gospel ka ba ka ju jisu tu pat pata kishnong ki bom pat chamladon kristan klane kishnong ki bom pat chamla pdiang u ula ya yalap yu jisu ne ulong thau jing ruai wo play lo pendot kam te hakne ka por ka mata na kwa bat ong na mata jong pilang baro wat uni
ubala du no ki khmat ula ban le kat kini ki ki bapa ake imlang salang hato manga pan ma phi nimla mo ban le ki bapa kham tam na ka banta ka jong trai uni ubom don ki khmat ula ban yalap yu jisu ula ban thau jing ruai ula ban ruai ula ban job ye sibun ki men sim ko do hato manga ban phi nimla mo ni biang ni koi ni start ni nang hato nimla mo ni la nhìn pe cái nút xa cái chính em cái châu uni unong thao cái chính vài wat la ula du no ki khmat han re ula pat man le ek na ka banta ka burom ka châu play bat nga kwa ban oi phe cái nak pon to phinya ngap ye cái chính vài kendiat ka long ka jing kerku ka ba kraw na per thai nga I ka len